Sang sot ku parari, kadai ka poitri ka balatho dai sar jeje langkhoi. Hadin ba ka jingyok sngo, na kilat pathai ku bor ha ka ba ki arngut ki menderi, kilasya penyap ha ichang mati. Tena kaliang jong isar jeje langkhoi halor katai ka phang ilashna da ki poitri. Nrai tung ina sngam ka ei ba isar jeje langkhoi idon ban ong lang ba kini ki poitri. Sang sot pan pek ya pha kori khasi marwei nga jau umat namar kari balai kumni ya pha ko khun kari amano bas ngau san ei kum yangi sang sot ban pek ya ki khun kari balai ngilong mrau hala kari kat ha kinong wei kinang he man sim hari jongi kilong kum ki khun sim ching im balui lui bun kiladu na hunong wei si sngi kisha bom sha sho kiriu thrang snam ching im ki pthat jubor maki ka an hakti ki bat ka bor sakat no ki samla kin long lang kenya hakti nong wei jing im ki shu makna jing im ba shisur jing im ba kordor ki shu du ei na klempat dei por man ka por ngi yo i ya ki parari kisha penyap klep hunong wei si sngi pause ki bor ka an ki le shiliang yu para do parasnam ki kem na phang ngapen remjur ya ki kam penyap briu namar ka dei ka kam bom man basniu tang ba ka an ka dei ban long rengkat ya khun khasi ni ya ki khla jan hasngap ngan pen kan mau ya phi menta shaphang ulu samla lur shai hnyauta usamla basha penyap ha ichang mati hakiriu thrang snam hunong wei si sngi sausnem kan thi chingklat usamla lur shai hatu ka bor ka an kin shu petkai sa ka eipat dang kwa sabut satar om deimu kitu kidkhar ra waj ra nar sngusi ban yo i haman ki jingjia la shayu roj ka hok hubar jala apot ayu kum kane kajia sang sot ban pej bapli kikmi kikpa la dasha penyap upara kasi syukut sngolam patang mombeti henrei habasha penyap ki bar jala syupharep kerteng bat dur lathat media haba pej ya ki khun samla kari kala lang kenya lajing im ki it sen ei ban pej kham tam ki kimi kikpa siteng mit ki khun kem kum ki mrat kan sha kentang ya wai leng ba isur poitri nga khot nga wer ya phi ku parari kapor kala waran menta yangi kum ki jaj pen riu rit paj ngin ya teli di parlok na kaliang jonga ngamla ban ong ei halor ki jingmut jing perkhat mat ki jing kwa jong isar jeje langkhoi haba itho ya kane poitri henrei ngangej ma phi suthu khambha phi bisar khambha ya ke ei ka balajia menchua bat ya ke ei ka bajia mentapat te kumta ngangej bana pdeng jong phi ki parlok phi sngo dei hala maroi ban perkhat ya ke ei ka ba phi dei ban le ha ki sngi ki ban nangwan khnang ba kari khasi jungi kanlong kata kari ka ba yo ban chong suk chong san bat la dap sngo tenat ya kini ki sur poitri leng ba jong ijiji langkhoi phila ban subscribe khnang ba kanlong kum ka ching ai man sim na ka banta jong i bat inang la shu ban penmi ya ki wei pat ki sur poitri ki bayahap hala ka jong ka jingjia lane ha kanu kasur ka ba isar jeje langkhoi ila ban tho bat ban penmi kublai shibun